layathu ha ka kitab baningkong Samuel ka lenong ka ba khynnah shapang ka jingeleh Dabid bat Goliath Saul bat ki paj ba Israel kilaya lumlang athem ila ialeh ki Philistia Goliath bot jong ruplo sitada thong ki jainar sudah Saul bat ki Israel kile shifting shikat daye de Dabid la shin santi ki maul kniam samla Dabid long Goliath me wan taka wajlam baru suang pasti nganga wan ka kyrteng U Trai kipat Dabid ula shat mau bat la deu Goliath naka shalangmat deu la klon krup ha nangta ula shin ya wajlam bat ula penyam Goliath ki Philistia kila pedyap ki pajba Israel bat Juda kila ya bekrat ki Philistia bat kila long ki bajab kublai shibur